ka bang yo kan banlong kita ki khun ki chong play ka kerteng chong jing rwai ka bangan ai bangan rwai yang ni kapor kolong utan rai ka ching em Ashwaki jin penlong Uktin jong me udon Bat me da ubaro lalong Me lalong ujing syai Pahlawan syah perthai Me wan syah lagi jong penban lagi jong kim shem piang Henry hakita ki bab diang u ai ka bor ban long ki kun u blai ki balaka om nakasna ka do nut priu Henry nu blai uktien u shong hap deng jongi hak mi kaburom jong bungi yo i pala dap daka jung ai e bajing shisha ukun lang rod ublay bukit kapok perthai Kajing long do ban pen em ya baro ula sha sanar pla lamar jong pi jong na hadin lai sngi ula mi pan sai kum jing ya pan kha Henry hakita ki bab diang u ai ka bor ban long ki khun u blai ki balaka om nakas nam ka do nut priu Henry nu blai uktien u shong hap deng jongi hak mi ka buram jong ungi yo i bala dap daka jing ai e bajing shisha
Tengani pendam ang jing duai. Ablay ukpa jang ibhabneng. Nyai go yeme ablay yaki jing don rangkat ka jang me. Langba jang ani katayo hi barashtayo. Bad langba kisngi bara kibalalay na. Kadno ngidap daga jing sungu yeme ablay. Yakaba me penyo angi yakaba kum kani kisngi. Bangin yaban syakri lay lu yami. Habang iwan na kani kiyang magantang ka jame. Ban yaro ban pandon buram ya ka kerteng ka bakui berkebadon bor ka jame. Ya ingu ya ka jing kerku ki jame kan rat abha. Ya ka bame ya pandap ya ka jing don kam jangi kum ki briu. Ha ka jing don kam jangi ha ki por baro. Ban na ki jing kerku ka bame mela kerku yang ikan rat abha. Iwan ni yakaban ai sekakam kajang me. Daga bangian no sekijing aingu kaba kum kibangai ni sotu. Yakiba buan kibantaban pentelon yakakam kajang me. Ngidua isnai kan rapapa pamen pediang iki dikijing aingu kibarit kijang. Ho sisa melakerku yakajing im kajang. Ngiduai turai jisu kan rat isnai pen kentang yakini kijing ai kibarit jang. Gen langgi babit nakabanta sasiasano ki kam kibakum ka barang kan pendon kam nakabanta pan pentelon ka kam ka jame. Bat kam tamban penyari ka himaga gospel ka jame. Turai jisu ngiduai isnai yakaba melarangkat lam bara kibalaya na balaya ai sekakam kajami. Minis nai mini ikerku mini pendap ingilang baro. Bagi nang laban ai sekakam jami. Lang bakis ngi kipor kibanangwan. Bat mengenang laban ai ka mensim gandarba. Kajing ya sakri lang nakabantaban pentrulon ya kakam kajami. Hidu aya kani kapor gandarba isnai gandarba. Katno ngidap de kajing sungu yami. Hoj sisa kan rat bapa gini kilong ijing ai keburi. Hidu ai yame kan rat bapa. Ya kaba men long rangkat lembat ni iwei buwei kum ki bangai beri basan yame. Bagi nang laban ai ka men sim ngajing sakri yame. Haki por baro jangga jingim ka jangi. Hidu ai kan ka por kan rat bapa na tau sakri jame. Upamela ibet ya kan peniang kan ka por na ka badaban siasam ya ka kten ka ba imbar ka kodor ka jame. To isnai menyalam daga baru mensimu jame. Kiai bara kiban mi naga sentur jang. Kinlang hi kijing pensawa. Ya kawa meman man penpaw pedang jangi akan ka por jangi selang ka jangi yame. Lamba jangan ka por jaga jing sakri ka jangi yame kan rat bapa. Ini ya ka bor ban ya pentama ya ka jing im ka jangi. Ini ya ka bor ban ra elam ka gospel ka jame. Ini ya ka bor kan rat bapa bani sakri yami hapdeng gini gisngi kibae. Try kan rat bapa belai snga kan ka bor kan rat bapa. Ki jelam ki jame kan rat bapa. Oh sisa kan rat bapa. Palang hang ne kan rat bapa. Du ya witun basan kan bapa. Belum sakri ba melakot sekakam ka jame. Pada melakot nor celade kan rat bapa. Ngidu hai turai jisu kan rat pameneng ipan mi igino ya turai ka kam ka jame ka jaka ka basura ngidu hai au mensim ka jeng pentingan kan rat baba naman ta kalonging ka lang sem jangi it's nai menam inha yaki kan rat ba lang ba kisngi por baro kum ka ing ka sem ka bagi kan du igini ki jingja kiai barang isu tu ki jeng peniai basbun ki jame to ya rap ya kalonging sem basan ka melasim syalade Raja sungi ai dua ingir pada kani kapor kan raba. Tu ai dan rangkat lembat ngi akan ka jing sakri ka jang. Ya rap bagi ai bara bengin pendap kan raba. Kendang de ka jing lamun sem jame. Bat bengin ang ya bor pan sakri ame. Lang ba kisngi por bara jang ka jing jing. Terus ngai wi jing dua ai jing ma pigi pop jir ka jing. Na bai gini barang ina ngi panak tang Yesus Kristus. Amen.
kembang elap pedang subhan do basdang jong kini ke jeseng ngidan hap pedang jongi pesan HMG Imli belong itu pesan rangba jong kabalang presiden sok ratua ngiso ke ben shibun ban itu pesan hap pedang jongi lawan nang mataban sam yu khubor nang tin ke jong blei bat ngis kem bulin kurhu yang ikum ka balang ki badon ni jeseng lemba khubor ko boleh malam le balo jong syakri bat shwa bangin yo sngo yo khubor na tin ke jong blei dan khot ya ka praise and worship team jong ka balam ba kanyalam mengi ya ke jirwai penrem bat pen khre do not gimen sim jongi bangin pediang ya ktien ke jong blei Sisian pan ai ngu yublei bakum ni lawan poi man chakri wan yoro ai kerteng kajong kumong ketin ublei tu ai fi baro ki bering buat penihar men siam kin yoro yutrai ketin ublei ka klamong ba tu ruai jam tama pisia ki benang men ruai ni ki benang men tem ri ublei ong fi baro ki bering buat ki penihar men siam tu kin yoro yutrai tak pa ni yang lang ni kapor inya ai ka jing yoro shutrai inya long lai lut inya thap ikti simta ni ka jing roi ka ba ars pa kandai fuar ka bong blei ulong bakrau hoi ulong sha bakrau long
rai un wan hap ding jing risa ban let shai nang ni yang a un sha ya u ka mo kaya ro kan yai sawa ngan pen praru u play long bak ra sim jong na tu ya ro ya u trai mi long bak ra mi long bak ra sim jong na tu ya ro ya u trai mi long bak ra mi long bak ra sim jong na sim jong na tu ya ro ya u trai mi long bak ra mi long bak ra sim jong na tu ya ro ya u trai mi long bak ra mi long bak ra o snow pla o snow pla kan yai long jing ruai jong a o snow pla o snow pla jing in nong pen em yang a ke jing ruai ka balai spak nai puar maruai ngai ha jing le ngo yu ji su nong na zare Malaysia ui kum yang unong pop uba kita snow pela snow pela kan yai long jing ruai jong a snow pela snow pela jing in nong pen em yang haji kya men sim u du wai u ya sat bat la u kwa haji pi sa step kum kas nam katut na marpa jong na snow pela snow pela snow pela kan yai long jing ruai jong na snow pela snow pela jing in nong pen em yang angel bawan nari jing shai ibut yu
pela jing inong benim yang Bopa jing rem jong abaro ubah lakum jong uhi uraya kiha kadipna marwei halum ka bari snow pula kan yai long jing ruai jong snow pula jing inong benim yang chim betaka yang khot ka basau sien Bopa jing rem jong abaro ubah lakum jong uhi uraya ki hakading na marwei halungkan pari jam suruh snow pelan snow pelan kan yai long jing ruai jonga snow pelan jing inong benim yang snow pela kan yai long jing ruai jonga snow pela jing inong benim yang trai golong siapa pelan, angok trai me kijing ton kat jume trai, angok trai me skoi kini kijing ro jangi trai, nam ta borom jume, amen, semua syam. Pastor Ibelam ya kene kijing seng kejong ya kene no pai singi. Wei pat pastor be don rengkat lembat ni. Ki para teman masan. Ki hot jong ke komiti balang. Ki long keme ki long kpa ki samla. Haduk ki hap ke barit senrang bat pentai. Haka keteng ke bakrobor ke jong trai bat unong penim jong Yesus Kristus. Ngai koblei ya pi baro. Nagabantai alade ituman basan ni bagi wan lang iwei rang ba uwei kuan bat uwei kuan jong rang ba ke bagi wan lang ngi ai koblei pi. Hoi nagabantai jong kabalang sokra ke bagi ong kabalang sokra tuaru. Abang le tu ya gini ke program pastor jongi yong bansa ai lem ke jing koblei nagabalang sora jongiru
Kata ko belai sibun bat kerpang hak bakum gani kapor. Ndah belara ayengi. Ngai ladi ngade yunong ruai. Mengasngau ngo yo belai. Bahabang ayo ka jingtip na i secretary jong kabalang i bala ong yang teman pesan pin ai tang arli tangala ong i tang arli ko mnon ni ruai. Ndre ngai ngo ka praise and worship team. Pagkapan mau yang ya ka we jing ong jong we sakri wa krau jong trai. Bahabau breu uruai. Kadok nuot jong u kalong lengkuj hakamadu belai. Dan jingka habau breu uruai. Ladang keren kadang lak bandon ke jingka hakmat jong belai. Ladang lek kanu ke kamba bah ka lak manlong bau belai unomio i. Rehabang ngarwai. Kadok nuot kalong lengkuj hakamadu belai ngini duai. Ngai ngo ya me haleluya trai. Pasal sin pat ngiyo ya kani ka janmet ka pongat. Hakaba gini ki khon ki sakri ki jong ma au blai. Hakani ka sngi ka ba me dan hi. Ka ba me syong sngi. Ka sngi jong ka jing mane ka jing sakri ki jong ya me atrai. Ong idap dak ba sngongu ahmat jong ma au blai. Na wala ra ingi. Badang ada ngej skema medan lembat ngi. Ngi dongai namar kata ko kan ratu isnei. Ya kaban syongkat lembat ngi sipor. Badaka bor ka jong mensim ba kho jong ma ko trai Jisu. Tau mensim ba memela kular. Bandan rengkat halaga sngi hedu ko ba waino. Ya rap au blai ngi duai ngi IT kan ni kapor saka jing pen kentang ka jong me. Bagi bor jong ka dok, ki bor jong ka pertai, ki bor jong boman. Ki bor jong ki mensim bom koi kenam la ya kaban le try klik halor jongi ndengi duai khmat jong ma blai wan mensim koi wan singawi ni ko bango singawi ko duai jongi ko try kerteng Kris Jesu amen. Dua itu men masan ni keli yang HMG kamut ayu ngalawiria ngasarai gini ki time seorang kam di deiti sinot pedeng hakata distrik ma bengangan si megani kapor kandiat kum gejingi genduk ko nengkong kedi gesin ko nengkong mengani yo bandiang gini ke jaka ko kentang ban ko penpau gejing ko blai ko kerpang pastori fi haba telepon yang api ong teman masan pilong mo ngalas ngau komen bar ngalas ngau nervous ro haka balang ko kharau ke jongpi panai ke ketien ke jong blai iwei temen masan na kata ka distrik ka boikot sigini gitain seorang kam ke bahap hika sinot pedeng mentah hakapor bang edi syaman sengi de keren ke jing seng ke baar iwa ya birai bahabat ngai ang temen masan pisai ai temen masan HMG kamu diu ka kai ka kerteng pura ka jong pi tengong His Master's Grace. Tinggi bunnya kerukom kasih jungi. Abu ya geduk para romba, abu ya geduk para samlai, geduk para kedai, para lok kami ngiju ya biria. Ngedi siang aklet no bani tu hok. Dasibit akapor, bain khot keren. Yang nyangu yo play ngidan ke kerteng, ngokain bahaya kerteng jungi temen basan. Mentang ini osngawi jingi tu kana na temen basan His Master's Grace. Tengahlah saugerang haduk pakalah kam dei kom ta tengahlah thut naduk kata ngarasim kut jingmut haladi kani katin biria birai kan kabom longengi tengah ladi bo pare barang senroin senria keren kai imlin bahawan ni keren tenda bela khamirang ba lawan kani jingklet saugerang Tikum tang kerteng ke besisya ke jonga, ke pura ngamut banong dari ke besisya ke pura, ngade iba mil dar grace simle, MG simle, H kade ke kerteng jong ipa, ilit temen masan HM sweat. Tita ilong kendiat ijing penito eka kerteng ngeladi, dispang jong kabalang seorang, ngasukwaon penito kendiat. Dan ai kendiat ki jing tip ngi don ki parawangai barok kumbakat arspa
ngedon gawe ketanat balang hanong priang ngedon giriut khot keman rius pa duna nang ta ngedon ki teman basan saungut mentang ngelayo san rungut ngedon sipaungut ki teman basan iwe teman basan ibadan apa dengan jing sitom ngabajur mentala asna melai sna memla syu bat ki pastor arngut iwe pastor wala song thai barong ngedon khat arngut ki khat ke komiti balang ki balong ki rangba ki bala jit ki be trelem jong trai ngedon khandai got tengah kerai kata kalabiang boleh sibun wan poi ha kawai ke jing seng ha kan ga balang ha ga snem arajar sipau kedege jing seng ke NAICC jongka women swing women assembly ke balong hang ne ngam tip ha kan rukom ka tu ngia wan poi jing seng hang ne jongka NAICC jongka women swing te ko boleh sibun ni phi baro bat kerpang na ka bentah la dadon ki mensim ki ba kordor ki balong ki parawang jongi ki persiang banwan banwat ki khmat ke jong trai ki bompat long kristan ki bompat don ka barang kapen kan mau yang ai ka we ki jing su khana swa bangin niai ka we ni ki experience ka balalong ka jing hikai ka khrau yang ai habang yo mentah bai pastor yang temen masan ya rap lem mafi ban bu ki jing kli ka jing islok na ka bentah ki ni ki mensim ki kordor man pediang sa ka balang habang la kali iwe na gi long keme rangkat bat lagi khon bat pa ki ban long kristan kong balai pi kwa ban long kristan ke jawab kalong temen masan ngakwa ban long kristan ban yo lai naga pop amen yaro utrai parawang buon ki ong yang charismatic temen masan mereka melilai habala pen ki ingi ong ero utrai da shisha kan ni balada kli yang iru balai pi kwa ban long kristan la ni ka mut ayu ba pin long kristan kala ai ke jing hikai ka bakhra ni long kristan ban yo lai naga pop kai ga pop nadu kinang kelung kena ngi pule khandiat rabangai bayi kepop kalong gajing palat hukum dan kan ujat kipop dan arjat kipop ki kita kepop tenrai berkepop kami ngilong kristan ngilalait naga pop hau kris ngilalait naga pop kepop tenrai pol segi nongrum san khat arwong te gombara woi briu kepop kalap sut ka perthei namar kata ka jingyap kumta ka jingyap kalawan hap hau benriu baro par ngilong kristan ban yo like nagatai ga bi ga sni jong ka pop tenrai ngilong kristan ban like ro naga pop kami da sisang imbiang ke tien ka khana ngimbiang ga yat ga yeng ga bam ga di ga trei ga kta reki ege baro trai upli ngi ka lahat balada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin pai kin kala ka bamut pin yo lai naga pop tingai ngu yo bleng en poi no sagani ka khubor ka bo blei ula shanshap ngajudan ka wi gi experience ha ge jing syam yaldi abangi lait meni sim mentah gi jing yalap gi jing kren sermon lan gi jing kren subject new ma kam dapen kulmartan nehban ai ka nu ka khubor gi jing kren sermon kawai nagi jing ki bang ju syam la ga jong ka jing im kalong baki tenru tan gini ki khobor naga kten ka jong oblai ka wei rus ngodei dan rei ka khobor naga kten ka jong oblai ka bala shan syap ka donut jong kalong naga kitab ka jong Joshua kal nong ka balai ka khat ka basau bat ka basan ka kitab Joshua kal nong ka balai ka khat ka basau bat ka basan Tungin siya skor gaktiin ka jong ublay. Ndrei fin kampaji apadeng jong pi bat ka kumba arjar pro daga jingtau. Wat wan hajan jong ka. Bapin tip ia ka lenti bapin yai.
Napa pimpat juya menurut nakan ikalenti. Teu Joshua ula ong hau pai ba. Topen kentang ya lade. Namala syayu trayun le. Kijing pela padeng jongpi. Kandiat ngadon kajing sengau diau. Ngadon kajing sengau kena ndah bangayo eka kubur menem step by temen besan turismak ibang ngaju sengau sengau buram ila khalat no. Kalau dan kajing penput kandiat. Mereka ingo bafila bania dan kat ni ki para bangai. Tikum ta kum ka kubur sengau lem. Naga bentai jong pi ke balang, naga bentai jong ke yeng, jong ini temen besan. Ngatrai prapo kalau ada kerta ke belah biang, toh nyumai lah nang lek no siswa jongi. Nagaktin ke jong play ke penkan mau yang apa ke kitab ke jong Ecclesiastes san. Ke jing yo tiak jong nong tray ke long ke batiang. Andai ke jing dap jong berius pak kam ai tiak yo. Ngangai scam bay temen besan. Ila lek, ila nang lek no saya kata ke jing lek ke batamai. Kehelen kelar ke ong ye gini kiktian. Ka jing yap kam dei ke bakut jong ke jing im. Ndai ke jing im. Ke jing sedang jong ke jing im ke batamai. Death is not the end of life, but the beginning of a brand new life. Ka tim la ni ka phang pedeng ka bangala sot. Nagini gidkhot. Ba phin tip ya ka lenti ba phin yai. Napa pimpat juyai nagani ka lenti menuro. Tu Joshua ula ong hau pai ba to pen kentang ya la de hau trai. Nama la syai un lek ki jing pula. Ngala sot ya ka phang pedeng ka lenti bangim pat juyai. Ka khubor ka bangini keren nagani ka por kani ka janmi hagani ka no pai sni. Kamdai ka menor haduk kan nin ne. Kamdai ya ka menta. Ndai ka dai ya ka sibet ya ka lasyai. Kumno nginyai. Ya ka ni ka lenti ka bangim pat juyai. Nganam da sim ya ka ni ka teks la ni ka konteks. Ndai ka ne ka de ka jing ya thuk khana ka bala ya thuk ingi ya ka jing yai lenti jong ka jing pelaj merawi ki khod Israel na Egypt. Hagi Bible study ki samla ki kli ki ki Israel ki Hebrew ki Jew. Lengkot para mangi kani kamte ka por bangin ya ai Bible study. Dan ring susim baik tangki mat ki banengko ki bon ki jingbatai ki badan hang ni ki Israel ka de ka jaj benreu ka de ka ri Hebrew ka de ka ktien Lani ka official language bagi Israel ki keren Jew kadika niam. Teka ni ka jing ong kalong bafin tip ya ka lenti bafin ya Piladap ban cross ya ka duri awasau. Piladap ban di iki kthang jong kamara. Piladap ro ban bam ya ka do siar iki ya ka do jong ka yar khlau. Lasai sibit kum no phin le. Para bangai be ngajukan mau jadi jing keren jongi long shua ki jongi ki baju ong ka menor haduk kan ninne kasa tangga jing ya thuk hana ka menta ka bangi im ngi mer ka dei ka jing ai kala syai kan dei ka jing phlai. Yesterday is history, today is a gift, tomorrow shall be a mystery. Kumno ngin ya ya kalanti kabangimpat juyai. Sau phau snem ma ke jaka sau phau sngi ong ginong batai. Dan ru iba batai batang khat wei sngi. Tandai ka ktin ka jong ubleh ka kitab Exodus ka nong ka bakhat ar la ong bara ka bakhat lai ha bu bleh la pelai iki. Khun Israel na Egypt la ong ba sim la peniai na kata ka shortcut. Hendai la peniai kelain ya ki riklau jong ka duriau basau. Bagai ka pengamut man ong sim lengkot hasua mangin wan sigi lightly ki phang lengkot ki para wangai bae. Sau phau snem kala dei ka snem
jong ka jing treat, ka jing train, ka jing sanctify ka jong oblay. Ka jing pen khoi, ka jing pen bet, kada do ba pindalong ki ba bet ya ka kanan. Ban pen khoi, ban pen bet, ban pen im. Kam dei ka kam ka ba tang sau phau sungi. Dega dei pada khamat jong oblay. Ublay musim lapan ya nang ta padola ong yo bandaki yo iya kathama kini ki briu kin phaiden no baka khubor ka badon hang ni kalong ba ublay kuma yanga ya phi bangin phaiden habangi ai kendu iki jing septi ka benta ka baneng kong bangin ya ka lenti ka bangin pat ju ya bagi niat ya kalenti ke bakimpat juyat kikun Israel u Joshua ubala beteng ya ke jing yalam ya ke jaj menteri Israel hadin bau Moses ulayap no haulum nebo badula i u Joshua ula ong ya upai ba haba kila syong kila share darah harut jong kata kawak Jordan. Hoi ki babun kidang im samar sopo snem ka padadai ka por. Wala dadon kirang ba ki bala arpo snem ki bala lai fo snem ka por bagi mi Egypt. Kani kala jandai ka por ka bakut. Bagin poino artat sa kanan. Ki haban cross ka Jordan. Ki haban job sa ka Jericho. Ya ka ai bad ya ki waipat. Balong daw la share darah hang ta. Joshua ulang tu penkentang ya ladi. Nama la syai utrai unle kijing pelah padeng jongpi. Kumnongin penkentang ya ladi ko Joshua. Habang ilalong kajat benriu ko bekentang. Ka benengkong ka mat kalong penkentang daga jing ko ngo. Para bangai bayi kikun Israel ha banengkong habu Moses badu Aaron wong mentang kamit ublay unia lamno un pelait no epi ot kikun lang brot lani kikun belang ta Islam jongki haki syaukat kenang namar habu ya ublay uni i yaki syaukat bala ta snam uni ai lai unom pelait kawai syok nengkong kikun Israel. Jadi ni kikun Israel gila kok ngo. Namar kata gila light habu angel utrai lawan ban shoyap. Ya kibala kaneng kong jong ke Egypt. Kini kikun Israel gila yo light. Nang ta haba kikun Israel haba ki cross ya ka dureo basau. Kiong hang ne telakut balai don jakai ngiban girap hang tai Egypt. Moses ulai yam utrai. Baru terai wau belai balai me yam hanga. Ong yakini kikun bakin langiai. Tekila kongo bat kila cross sisiliang yang dorio basau. Jen bakin nom dalak kongo kin damalayap kin dalayap haga dorio basau. Lada kin nom kongo kin jelayap no kin ayap jelop ha ke Jordan. Namar bainong jong ke jing bom ko ngo. Ke jing bom ko ngo kalong kapap. Wadam bat ka im ki klem ko ngo. Badai namar kata kada unga jusau ki parawa ngai be abang ipuli ke tin ke jong ublay. Long bahu tau buseng ulawan man pensio ya ka im. Ka im kala kum yapi ya kita ki jing pensio ki jong u. Kala sim kala bam. Jin baka im kanala ong ko Adam ale pa juwe utai. Ngatarai ka history jong ka Bible kan change. Bangin nomat ya ka jingyap. Namar ka jingbom ko ngo. Kimat ya ka jingyap. Namar kata ka jingyap ka wanhap. Hau benriu paropar. Dena ka jingbom ko ngo. Penkentang ya lade bapin ya ka sibit kala syai femtep kumno pinlong. Penkentang ya ladi daga bako ngo hau trai. Kabenta kabaar ki para wangai we. Ngidon kani pa kawai ka
bangin ya kalenti ka bangimpat juyai sibit asyai ngin lek kumno dai pat ngin penkentang dah ka ba IT thamai la de penkentang dah ka ba kala ka ba mut penkentang dah ka ba duai penkentang dah ka ba kletno ye ki ba shadien uga kstien ka jong oblai ka yathu yangi ki para wangi bi kletno ye ki ba shadien long bah ba ulayai kini kirang ba kilayai ki dara jong kita ki nriu spa hajar tang kirang ba ka ba mun nriu la spa hajar pau hajar spa hajar kamut lak tang kirang ba perhat iki jeng buhun jong na upai ba tang kirang ba nriu spa hajar klem ra khaini ki kan tai ki kena balong bagila ya kini kirang ba ki ba kiong da piyo i la syai ka sedap habangin cross i katai ka Jordan wali shifting ndrai kinia chiwa kini kirang ba ki ban ba e ka senduk ka jutang pi wadi wan hajan ndrai ka kam ka jong pi ka long yeng na lagi jaka bapinia ye kalenti bapimpat juyai penkentang ya ladi da ka ba IT thamai da ka ba yeng no na ki jaka ki bapidon da ka ba but na din ya ka senduk jong ke jutang bun na pedeng jongi wat apa ka don ka jingkhot ngimtre bandieng bar ka ba aingu yo blai ka long bagini ki kun Israel ong we nong tho bakal don ka revival ka ba kharau ki road jong ka Jordan haka bagi kun Israel habalaya lap iki pek ndapiyo ndapiyo sengau ya ka jing perta ya ka jing risa bat bagi rangba lengdok ki temen basan ki nongelam ki ba ya ka ni ka senduk ka jutang pin yeng na lagi jong ki jaka bara bapiyo sengau ya ka jing khat pakalan alibut na den bot baik nre ya ka wei pin le pin kampen paji ya ladi ai namar kata ngaju perkhat balai la ong pin kampen paji kijing ong pin kampen paji namar ka kam ban ba ya ka senduk ka juta ka kam ka ban ya lam ka dei ka jong kita ke balai jit jong utrai balai da je ai ya ka snam jong pi upai ba ansim na kini nong ya lam lada ja ai ya ki nong ba ya ka senduk ka jutang pi nom yap kini ap maki nengkong para bangai be ngaju kan mau ka tin ka jong boleh ka kitab ka jong Isaya ka nong ka ban riu puwe bat kat khat ka khat pra pi ki nong pen kan mau ki jong trai wat chong thai bar gam dei yang ki nong ya ki gam dei yang kum ki riu khat ki paj ba ki babun bangin tur sakmat ong kan ki ktin ki jong blai ai kinayai kinong elam naga banta jong ki paran nong elam ngaju sngau tanat ban ngaju ai ban sim barabor bangi dai ban kan mau ya kan ki wei lagi lak man long ki ding saindo hateng kum ki paran nong elam lagi lak man long ki ba satnum ndrai kan mau ya ka wei ngi dan kan ki double opportunity to serve and to lead. Ngidan baru arli gilat ya kapag pertay kam juyo. Mangi kum ki banget, mangi kum ki reudhat jang kabalang. Ngidan kane ka double opportunity to serve and to lead. Ban syakri bat bani alam. Yaki weiro syutrai. Kata-kata ke kamram kajongi kum ki banget. Bangikan mau berabor lagi por baka persai kapalai. Kali ke kamram ke jongi ban syakri. Baraki por jong ke kim ke persai. Kali ke kamram ke jongi ban alam. Ban ngai ngu yo boleh gini ki arsnem. Jong ke pandemik. Kabalong ke klam haga ri baka judgment ri ke jongi. Langi miok kalat ban seng ki ye mani. Ndai nga sengau bagi jing duai ki jongi
nak rempai yang ki jongi kila keu saja khmat jong belai batu belai ulah pelai masongan ong ya ro utrai para bangai ki jing dongai jong mi kila keu khmat jong belai IT ala de pan kentang ya la de ba phen tip ya kalenti ka ba phem pat juyai dei tang da kata Pempat juya ya kan nukul ti nyuma gini ki por ngidon gini ki GPS ke maaf tenrai kan mawat ki GPS ru ngagala ja kata ki jingja habom don network lale ye itu GPS jo piro tenrai ke kongsan tamban tip ya kan lenti ke ngimpat juya pan kentang ya la di da ka ba IT khmat jong trai ka tin ka jong ulai ka ongkom ta lada ki beriu ar kronikil nyau kat sau lada ki beriu jonga ya ki berlakhot aga kerteng jonga kin penret ya lade mendai kita ki beriu jonga persei ndai ki beriu jonga ki berlada khot aga kerteng jonga kin penret ya lade kin phaino nikil ti boman jongki kin wat aga khmat jonga bat kin duai tengan ngawi kina beneng ngan ma pi ki pop jongki ngan pen khia egari Boleh kuat nama kata bangin tip ya kalenti bangin pat juyai. Para bangin sibet lasyai kumno kan long ke jing em ke jongi. Pan kentang ya ladi dah kaba IT hutrai. Dah kaba penrit ya ladi. Dah kaba kelep no aru ya ki basyadien. Nasong tunat ke tien ke jong boleh Ukraine ni kan ke jet menri ko pelajit Ukraine yang ai fi. Ki don ki bangin dai ban kan mau. Ya ki beladap. Ki jing sausi ki pop ki like ki let jong ka nin ka ne go Israel wat kan mau syu ke kitab ke jong Isaiah saulai khat prakat khandai wat kan mau ya ki ba men sua lom ne ki ba rem wat perkhat ha khmi ngan le ki ba thamai phinom tip ya ka un le ki ngan le ya phi Lasyai pin cross ia kan ke Jordan ngan le ia ki jing pla padeng jong pi Paul apostol usagri jong trai utau sol ubala long nong peniap brewro hagal lenti jing ya jong u hadin boleh syam yu jisu hadin bola long uba kentang uong ia ki para bangai ya Filipi lai khat lai ko para bangai ngangam nyau ya la deu bola labat Nrai kan dia kawai ngan lek kan, dah kau klet no, iki basyadin, pada kau kener no, iki basyakhmat. Para bangai juai ladakan nin kan ne, lek se ke jonga ke jong pi. Kalak man long kum kan nin kan ne ke jong sol, upalaya don pentakat man peniap yo temen masan Stefan Ru, syakri jong trai. Nrai ne uri wong klet no, kum nongin klet por. La mau ban klet try la ban klet la da pi IT tien ke jong blai ke kitab Jeremia arpulai wong tangangalong ublai bahajan te om ublai bahajengai hato la unu ban buri ki jaka bari bangan yu mong try ngangam dap ya ka beneng ngangam dap ya ka kandeu ong try ban kentang ya ladi ba fin tip ya ka lenti ba fin yai Pen kentang ya ladi, dah kaba IT cuma ya utrai, dah kaba klet no egi basyadin. Kalak manlong ki jing ngausi, kalak manlong ki pop, kalak manlong ki jing bombit ki jing bombiang. IT ya utrai, aingu ya belai bah pengilalong Kristen. Kani kalat kadan yangi, kani kalat kadan yangi. Kebentar kebalai ber kebakadu ki para bangai. Bah ngin nyai. Ya kalenti ke bang empat juga. Yang lain kamu bang niat ya kalenti ke bang empat juga. Penklaim ya lah kajong ke jinget ke banengkong don buan ke jinget. Ko Israel, ko Hebrew, ko Jew. Penklaim ya lah kajong ke jinget ke banengkong. Kamdai kato ke jingai ke pilaong ngan mino ke balang presbyterian musro don jingem. Mereka jingai
kabanengkong ong aingo ya ublay badai tang nang ni ketien ka jong ublay ka long ka dictionary ka kraut ama ka pertai mdon dictionary sisa ha ka pertai ki bala man batai ya ki jingmot jong ki ketien mdon ndai dei tang da ka bible ka batai ka ka jinget ngajukan mau kita kipor da ka buburom ha ka jingi lenti ka baret la jong ku sakri baret jong trai hagi por bang ya peniang rud hot hagi por bang ya peniang sega jiong balang kong ba phis ngau tho kai ka jingai phis ngap sipang ten nong kum no mo ngai ken kai ka definition jong ka jingai Dei tang na kay ni ketien ka jong ublay baila ban yo ya ka meaning ka papaka jong ka jingai ka sisi Hebrew khat wei te ka jingai kalong kata ka jing ngaus kem ya ka bangi kermen ka jing tenju ya ka ka bangi yo i kani ka bentang ka baar ka jingai kalong rizki kalong ka ba sisya Kedai game of risk, namar ka jing tenju ya ka bang ngim yoi, ngi ha ka perthei ha ka long breu man breu jongi ha ka imlang salang ngi nget ya ka bang yoi ngi da ong ru seeing is believing, lom dang im yoi ngim ngai Thomas ru ong kum tai utrai, nai ka jing dei ba ka jing ngai. Kum ke bela jet ke jong trai ke bela khat da ke kerteng ke jong trai ko Israel pen klan ya ka jingai ka banengkong ka jingkeli ka bami kane ka lenti bang impat juyai ka bangin lai sano hai ka destination jong ka kai ka bakut jong ka mangi barok ngelong Kristen ngene lai sano hato tang haulom jing tep hi sega jing khat ka basaneng sega ta ka kanan beneng ken teu Joshua ula khedang step bat ula mi no na sitim se Jordan bat gelia share darah hangta bat hangta ula keren sepang jong ka jingai ka banengkong kumba pilangai pilako ngu nengkong Pilaya mi ino, pilaya ot, ikun lang berat. Bat pilaya tak iki syaukat senam mentaru pentlain. Yalah ke jong ka jingai. Para wangai bayi ngidan kam man ris kem yalah ke jong ka jingai. Kam dei hang ne bam yo jing im. Kam dei hang ne bam yo jingai. Ndrei ke tien ke jong ublai. Si sen bang ilangai. Ke siti juda ka ongkom ta. Kata ka jingai. Ya ka bala IT sisien hagi reu khoi lada don na pedeng jongi ki bala dei ki pateng ki bami pateng na yeng Kristan la IT sisien ba ngiyo pedang ya kata kum ka pateng ka bayo pedang ya kan jingai bagai jing khat yangi kalong ban ris cam ka jing khat ya kini ki hun Israel kalong ban ris cam ya la ka jong ka jingai khanang ba phin yo man ong Kumbo Paul apostol Sio Timothy ar sau pra wong ale le ye ka jing le babha ngala pendap ye la ka jing phat ngala ri ye la ka jingai nadu kata nio ye ka pan sngat jong ka burom para bangai bayi ka jingai jong ka ni ka lenti bangin le chano in le seka kanan beneng Hasua bangan siong para bangit di nyakwa ban yathuk kana ya kowe ke jing yathuk kana ka banadu pangidang kana ngio sngau ya kan ke illustration daga buburom Reverend O.S. Warding kibala longki kpa temen jong kabalang yathuk kana ya kan ke way ke illustration ka ya dei bagi jingat ke jongi ka ya dei baka bom jukut ke jongi Bakatah kalong bahagi snem ku makhat saus pak kendai po. Kedai ki snem ki bagai
kinong bilat jong ka ri Europe haga dur jong ka tengka jongki kani ka tengka ke jongki siliang kidroy ka map barat tudu jong kani ka map hang thi hatrai ka map kumalong ka kemut duriau jong ka India ba ka Sri Lanka kadon kani ka Strait of Gibraltar nganget kini ke biar school pini kan mau bahai kata haga map jong ka ri Europe ino ni kim duriau bat hang ne kane ka lowest level kabahat duyantam kabahat traitam bat nang ni GEAA syu yo itang ya katai ka beneng i badakan ka tengka siliang kitho ya ka dor jong ka tengka badakan ne siliang kitho ya ka dor jong ka map jong ka ri bilat pada try hang ti ka Strait of Gibraltar kitho ya kini kikentien no more beyond mdon ai syu seldat kalong ka jingat ya kikat saus pa khandai pho ai pada syua jong kata ka jingat ka jong kinong bilat kalong mdon perthai syu setai seldat no more beyond roy ai ngu yau blai bo weu samla na Italy u Christopher Columbus u beri navigator uni ula king ya laga jong ka ling long ba jong ka Spain baru niru ulaya ya ka rukom kumbaya ikon Israel ya shortcut ndrai ulaya taka jalan bah kata ka lenti baru la syam ya ka ri Amerika bandau lawan pai ka snem kumba khat saus pa khandai pulai ong ka history Sim bilat ya kan ke tengka kala hos ya ko wei ke banquet ke bakrau ke jingkhawai ba ke bakrau kala penlong ya kan ke banquet marlong ha kata gamit ha bagila le buram yo Christopher Columbus kila declare banadu mentaga sengi pendamno iresno ya kan ke jingtho ke batho no more beyond bantono dagane ki kentin much more beyond amen ya ro trai prabagai ya jinglek jungi kamla kut much more beyond dang bon ba selndat hoi temen masan jungi temen masan turismak ngai komong ke Helen Kilar manta ilas dang ya ke jingim ke batamai now he begins a brand new life. Oblen kerku nak benta ke buram janggu. Amen. Para majlis kadan sekali ke benta jong je sekri benghap bendep hani kapur bakata kalong lengba ka jing tha jong ka General Assembly PCI ke jongi bahakan ni ka si utrai baro ki balang ki bahapo jong ka General Assembly PCI ngin duai kerpang nak benta ka jela Manipur ngitip baro lengba ki lat patai kubor ya ke jinglong jiman ha ka jela Manipur kidan shibun ki bali bendu no ya jing mesing bokodo shibun ki mani kumbalai spa tuna ki bala shat hang ki yeng mission ki yeng pastor ki snong ki thau ki basha thang bagi tu ki jingja ki basosur khe te PCI klara bengin pelong jeng duai kerpang nam tang ni kejela kidan santli ki mat jeng duai hakabangan sekerpat ya i teman besan BS Harpuri bin selam bengi ha kajing ya duai lang kenang bamangi baro kiban nak jeseng nginyo bani simenta ban duai nak beta kini kejela ha kajing lam tun pesan BS Harpuri kisan teli ki mat jing duai ki baka PCI kala ai kalong kini nak benta kitu baro ki bala syakta kilong yeng long sem ki balang ha kani kajing kan ad habdang ki ar kun ki ar jai benriu ha kajela Manipur kabo ar
Bangin duai nakabenta ka jing suk nakabenta ka jing job jong ka jing persang banwan ra biang ya ka jing stu jimut ka jing imlang habdeng jong ka ben riu kuki zo bat ki meite kabalai bangin duai nam da ki Kristan ki badan hapo Manipur ki balasha ban ben shibun bau belai on ai bor ki bakin yaisha ini jing ba unang penklan ya ka jinget ki jong ki bubur Kristan kimyo mani shu ka yeng ka jong belai khaban mani ha kanu nu ka jaka namar bala thangi ki mani yagi mani jong ki dong jaka ba kimyo ba mani belai makam singan belai kumta ti habdeng jong ki ni ki jing tinju ba ki mat bu belai pensai bor ki ngin duai nakabenta ki meitei ki patlong Kristan ru ba ublei untrei donbor hakaji mo jongki makiru hawi sikini thu yo Jesus mo penem jongki basan bengin duai namta ki noyalam jong ki niki art li kin hon ki ba yakan art bengin duai nakabenta ka sarkar jilla namta ki noyalam jong ka sarkar India ru makiru kin thau ki lat kin ti banwan ra ya ka jing suk ka jing singan sahi sen pat ha ga ni ka jela Manipur rangkat ba ka jing duai kerpang na ka benta ka jela Manipur ngila sngo boroi khubor ka sngo si ngila du no itum san ba ye jongi nusan rang ba jongi ibaladon benta ban sandur ya ka balang ka jongi nadu bangiyo balang ilong brio ubala IT met ba mensiam nakabenta jong kabalang iba imsngi ban perkhat ban duai bu beleun ai ka vision nakabenta jong kabalang ngilong kumni bangilong depo ka jalam jom san timak bat ki wei de kini kino sarai ki baldan untuk basdang jong kabalang letre met bat mensiam bantu san ni kabalang nol gentin ban batai kanu hadu nung isu tumang hadu nung isu genja hadu nung isu benot namadang kendet banai idang wan idang idon kat komti balang idang ai jingmut ti henrei ka dikemon ko jong belai lo ai isi gerta ki bejrong ki jing pang jis tong kilong tak dak ki sen bu blen pendep ji ka ji thmu ka jong ngit bentai lama di ka jing suk bar ki jing thai hak sedem mujung turai jongi uji sukres mensngi Tuesday you ogi xiu di in type ya ko email shanga personally but hak jing thiapang oxygen ka batap ni ka jing perkhat jong tumsan ka college sha ka balang kuno yang pastor banle kumta ban klan ya ka balang kham tam ki home group ka ba yong kene di kalat ka ba klan ya ka balang idang ong kumta bat nga ngala jubab ong ka deitun besan ba ki email la sukmen bel yo ka jubab nga kata ka de ka jinglong ka ba plah ka dor ju tum san be jongi ngin duai na ka monta jong ka yeng ka sem jongi i kong senior i kong mi jo ka yeng i kong kandi i kong tabitha i ba mar kham gu di pasakurim i kiksio ji boro i para jong i boro i bahieng basem habdeng jong ni de sem ji kendo jongki ngin doem ta kapalang ka jong iru ngali bendu suwe bu nong sarai uble unya te song ka balang ka ji ka jong lewe di sto jumut unya sei ka hai ki shakri ben kit ben ba ya kam ko jo ka de ka sui long tre la shai ka sui hen renga ka pat bi berwet pen ya wan nanti shi ka yeng mutang jo ble ngin pendon buram khadu i khat we steng ka yeng shib ji steng ni he mane nang ta su lum jing tap ba ji seng pentengan ru ka bangin selong ka por henry steng jan miet tingin yang lang borok ba ji mentah ka jing dwai lang hapo ka jing lam jun pesan bias kharpuri
Tonya duai. Au blei ukpa jua padeng. Ngingo te try me. Baka assembly try. Kadon kajing sukia nakabentak ni kakam kajing jahang te. Apo Manipur try. Try. Kibangai yang tu bila do lagi yang kisam. Bila do no kibahaya hasam. Bila do no ya kajing try kajing belah kajong ki. Try. Bila do ro wadi ka yang mani try ka bakin mani. Try. Syaikin pai. Ki por jong sarkar kim shimai chirap ki. Mamimpin try. Mentuklar ya kajing im kajong ki. Kum melalong rengkan. Bagi konisa lah pikiran nyar hakmat jong ya try. Bikin yo ya kajing pelai. Hakapor jong kajing sejar ki Egypt. Hakapor berkaya ka biang try. Belasay yo syakri jong me. Moses bolong unong yalam kunisel gida kerpanya miru try melong rengkan mat kini ngari Manipur ben say dia try yo syakri jume bolong unong yalam panyalam iki hakani kakya kasyon kajuki hakani kajing syam kajing lap kajuki kajing ja kajuki kubam day kajing le kajuki try ngi te try ngi sipen her ngi jing duai syami bolong try jong ka jing ker bala ban le ki bala menang rekat berki ai ba jing sok jame ka sansar ka donor ka masih kin song tho shisha di tang mami bolong try jong ka jing ker ko try kom memelakular te try ka tien ka ba em ko jame pamaong te try haka jing jar ngan long lembat pi men long rengkat berki kon kula sius pa jame try men don hajan rasna juki bikin yo shisha te try ia kata ka jing ker ka jing da ka jing bitin ka jing alam lenti ka jame try ila do no ki be try ila do no ki ye jong ni utai ki kon samla ki la do ki skol ki jing pule ki jong ki ya do iki eksemen ki jong ki begini banyala try what eno iki melong blay jong ki pa jong ki ba try men long reng kan kum jo begini ki ba penstom banyak ki komba usol jong kata sol try ulek sa Damascus ban pencitom iki kon blas suspa jong me hang te Damascus ray try hakalenti shawon po Damascus Malaysia badu ikerpat emiru try ikini ki bela ben ikini ki kon blas suspa jong me try kini kendo marksman me try kiru try kin long ki priang eme ki be to eme try jeng try wanai te try bikin don ka mensim jong ka jing so ingkang be try ko mamlahi kai long to ma bikin makim tip ke ka bakile mamir try halo jong gading pra ma biki ha bakim tip ke bakile ya rap atrai kini ki khol la suspa bar ka jingaj ka jungi ki kristan kalau pengin don ka mensiam jong ka jiama ya kita ki balik persya pensitam ya ka kerteng ba im ba khoi berdor try ublay pa menai ka jing syai ka jing sampang ka jing soto ikinong penyai nado ya ka state government hado apa ri India ka bahe ka bayar bikin sim ya ka jingkir kre somno te try ban penuan ra yang ka jing sok ka ni ka ri try rengkat ka jing duai ka jing khat kerpat ka jong ka KGP assembly PCI ki bor ki jong
ki bor balang hakan ka ribat sabar kum jo men kerkhui ngi yarap ka jing kot kerpat ka jing try teng jeme try kin kiu sai hakaman ka khet ka jing stay blaze me ila na si Shaban yo ay ka jing sok paprat ya ka jing sampang baro try men long kat kum jo na kamanta ka yeng usyak jeme try teman besan ba it jadi try ulalong si jau shot ubak klan jong ka balang ka jing hang ni te try o try ngila do te try ngidi kerpani me te try men say yo Joshua hadin of Moses relate no kani ka bahay banyalam ni kani ka balang jongi bayi jingai ke baro nang mangila da siya banya ya kani ka patay ka kendriang utlap ko kani takabor jemi oh ya try kalai ka por i ka bin lek ka ingit kamila penjanai ka ji dei jingi pan me hakini ki khmiat tayo banai try la pen kre ya ka jinga syam juk ibat me te try kerkhui ki bahiang asam urim juk i khot ki try men long men kershan ai ba ka jing sok ki jame kan sinsar ka yang asam juk inyo si siya try yo ta ka jing sok ka bon ka khat ka jame try ibu tiger pang ti jame nak tala syai ka singi menta ka singi habang in ibu don buram ka basa jung syagri jame chalom jing try ngi de ker pat ime try men khang ki bor ki jong ka mariang ki bay penthut ya ka ni ka jing le don buram ba khat do syagri jame Belang dekat nginyo ni ka beneng ka basyat kabar barang nang mengilek bob hatam na ka mantau syakri me baka burom je meru try kan pau dan baju syakri je me try kerkhu la ka jong ka balang pengin ai ka jing kesyan ni ka yeng pun brasus pa je me ka mala sim no sala di try kerkhu yang i wei pai bai kerkhu ka khabor ka ngayo ni so ke jing doai ni ka por ni pan kini teng ba im ka keteng bam ju sha job ko jong trying Jesus Christ mentas ki bam cikut ru amen Ngile ko ta se bawai jo ke mani jing ublei ublin gor khu ke no simenta ni ke seng do i masa lagi shooting belang i ublin ti jing ublei ba jing duai sanji khan i bala pengetang ke jing ai sekang jo ublei i ba amol mo nyang no jing duai ke bakar pang ke jong pi ba ke ma jing sha tra jing Jesus Christ ya ka praise worship team ke ba hem bara ke jing mani ke jong i sha ka pengetang ke jong try ya ki ushers si organist ni lam jirwai berkerpang ya musan be jongi balai khubor pakan mau yangi kai bagi ban le ha di ban jam syafrang ikalti bagi pajuyaj menuru beliun shan shap ini khubor ke balai ha di donut ha jingmut jing berkhat jongi mangiru ngin kongu ha por ke bo belai but ha yangi kuren yangi nang ba hakan ni JLT kembali masalah kan mau mangiru ke sapoi syaka yeng songne ka bu tra jingi Jesus lapan kre nam ta jongi brim gor khu itu pesan ya di khubor ke jongi mun gor khu ding syakri ke bu koridor ke jongi hala ka jong ka balang bat hang no no blei punan kam yei mun gor khu lem ba ke yeng ka sem ke jongi ya ka balang ke jongi ke bayudon selisuk musan salah ka jong ye ka jong ka balang serat lem ke jing khublei na ka balang ke jong inang ni ya ka balang ke jong pi ka balang sora ba ke ye ka sem jong pi ngin penwai no ke jing mani jing ublei da bang yerwai lang ka jerwai ka balai spa khandai khundai lai spa khandai khundai ba hading ni jerwai reben leng score is pla jing de jing khu penwai men sim jonga nang lej kilum ki badang sa kim long kham khrau ye ki wei balala jing shepting bat bam ngai ki jupen ngai yanga bagi basa ki long kham khrau ya ki wei
ki jing ma lai spa khandai kundai men sim jonga nang leng kilum ki badang sa kim long kham kim long kham krao ya ki we ba la la jing shem tiếng bát bơm nghẹn kỳ chu bên nghe ya nga ba ki ba sa ki long kham krao ya ki we ki jing ma ka jo ka bor ublei ka jo ka tin jing im ka jing ai ka jing et ru ha u na men barem jing tlon jong am bun jan jing tung it jong ngaru ya ka jing ai hey na boneng ju nom kim la bên du hak buai no jong lu just lok betiang hak yeng ka jong ba to plat ngi hiwi pi we ta ka jukru kan sai ka jong ba batu ai jong ek badap yang dap kor hai ka jong Jesus Christ ka ji ba ka jong blei ku pa ka je slok je petengan je pen hon ka jong musem bu khot kini na bul bat ngi hiwi pi we dam ka balang ka jong hang ni hoi reng ka bi tumbasan kiri bosan rani i kejalan ti jong ki berang sa hadu gena poi da ka besuk ki yang kesam ka balang ka jong ki jong ka gen bot ru ki we bashkari mane me klas lak perthai naru mata ta bom jukur uhi amen